Hadin balayo pediang ya kajing ut jing nam juki pat ba ahlor kajing namar kajing bam padon ka bank hakathain ri mulyang na kalyang juga seng khasi student union KSU ri mulyang circle mentakasngi ka khat pratare gunaitung kralit ban ya kendu ya u regional manager ka Meghalaya Rural Bank MRB hanong ston ban pensngau ahlor kajing dan kam ban penyo no ya katanat jang ka MRB hari mulyang na kalyang jang u president ka seng usamla biang boy sangriang habaya keren sekilat patai kubor hadin ketika jingya kendu ya regional manager ka MRB ulong ba kaseng kala pensngot hu hau ya kibabun kijing jungi pat ba ketika than namar ki haban yat kumba san pho kilometer tang ban poi hakawi ka snat jong ketika bang kabajan kabadon hapo Senduli West Khasi Hills district kumta na kalian juga seng kala kentu ya regional manager bon shimkhia ban penyo no ekasnat MRB haka thanyari mulyang haka ba na kalian jong regional manager ka MRB ru ula kubor bat sngodei ban don no eka bank haka te ka than bat ula kularu ba unsa shimkhia ya ka te ka benta to te na kalian jungi kum ka KSU rimulyang circle haden ba ngiyok snow bat ngiyok priang ya ki jing ut jing nam jong pat ba jong kadong ka than halor ka jing ba kimdon kata ka bang halaka jong ka area tena kalian jungi kum ka sen na du ka nyo tarik nai ba nyo ajar arpulai ngilimi ba u charman jong ka MRB headquarter ten reina kalian jong ulok tha yangi ban ong ba pin lemi sasya u regional manager hapo nongston tementa kasngi ngiwan hangni pratarik na binyo arja apply ngila let ban yakendu yu halor pan kijinge ban ngila pan paru sibun kijinge di bangi ni yakendu namar ba kum bangi TV bakadong kathan hi bro away kala jingai ba ban kapang kabangi khamjan kade betang hapo Senduli ban kala simpor hado sau pun riu kilometer lane sanko kilometer tuna baki briu ki bahab ban let syakibang bakawai ke jing ka ba ki kendo kalong baik ba kamdon kata kalan baki ki haban syong daki kali balong passenger lane kata kalan ka baki kali kiyat kimi baki wan kena kata kadau habaki kwa ban let ban kensyo pisa ki haban dar resep kali ki haban shim ki kali bandar resep bat ke jing kalong baku mahin kisni ki bamenta ba kani ka skim shispa sngi gumbangi ong shane ba kayat ba hapo kari mulyang sakil haman lagi sinong tiginong sonong baro ki kendu ya ni gijing ha ka ba kilet ban se ya ni gitsa bar kumju ru kumba menta katu ka skim jingbam temben bakiyo tang pras pa si benai kat ba ka bai kalipan kapoi hadu kat saulani kat san spa ban resem kani ka bujing bahaya kadong katha hi bro away ban nakalian jungi kum kaseng ni snow day ban ong ba kani ke jingud ke jongki kade ke jingud ka baki ki hab ban mat ba ki baki layak kendu haduk ni kiski bamenta tenali yang jungi kum kaseng ru ni dap da ke jing snow khie halo kani ka benta ban ni snow men wala kata ru abang iwan menta kasni ban ya kendu ya i regional manager ibadon hang ne po nong stone banda kali jong iru ila kulare ni ban ila snow day ru haba upet ya kijing twa kijongi wong bakala ide ru ban bu ya ka MRB hapo kanonglang namar bakat kum ki population bat ke jingdon jong kisnong kitau bat ka area pelun hi bro away kala biang ban bu banda kali jong kum ta ila kularu bamai in here ha kani katayo ban sawan ya saya lang bat nakanya ngigum ka sengru ngin saya senran yang bat i ban pek ban yet ya kita ki building ki badon ha ka area nonglang hi bro kowe hapo area rimuliang hi bro kowe hangno ba ide hangno ba yahap ni nget scam ba ngidon ru ka jingkermen ba lengba ka jingwan jong kani ka bang hapo kanonglang kade ka ba penyo nong bat kade ka kam ka penmentoy ya kilong ying ki baduk kilong ying ki bomkot ha ka yo ka kon bat kapen mentoy ru wat ya kitu ki riu temen ki badai hok ban yo ya ka skim temen khnang bakanong kta ya ki kamtam hakabai kali kamtam hakabai sni kamtam hakabai bam
bai di jong kiru kinyo be ya kahok nama ba kapang kilayo la ke jong kapang hapo jong ka area la jong de kani kali ka banta ban kali jong ikum kasang ni trang ban ni angnot ban ni next term ba kani ka jing trang jong ka dong ka than ke jong i om tang jong ikum kaseng bat ni ai ro ke jing ya trelang nakali jong i regional committee regional manager i ai ya kani ke jing ya trelang ban nak ta kata ngi don be ke jing kermen ka baskem bat ni nget ro bakan urlom ya ke ka bakadong ka than hi ro ko we ka kwa ban nak bakadong ka than ro ko we ka shania ani kum kaseng ban ni nget scam bangin sapoi syakathong amo